basic of road. So Ka Sorkar Jilla Hakisngi Balang kala betha ia ketenat kampin Roysor bat ka Shillong Municipal Board ban pin itu ia ke Jaka naka benta ban pin kinria ia palat lais pa sapu arteli ki Longying na them yo maulong. Ia kene lo ong do usimbut Menteri Rangba ke Jilla ba Preston Tinsong hadin ke Jingyalang ban Ningkong bat ki Nongyalam ka Harijan Panchayat Committee ha main secretariat. Habakren cekilat pathai kubor uba Tinsong ulo yathu bat ulo ong ya kakenhon ka HPC bahkan pinkin ka jing pinkin ria kan ha ban long katkum ka jing ai jingmut jong ka high level committee kabla thau da ka Sorkar Jilla house nem arhajar khatpra uba Tinsong ulo ong ru ba ka HPC kan saya kendu biang sa shisien bat ka Sorkar ha ka arfsantarek uyayong kat kom ka jinga thu jong u ka jing bishar badan burom ka Jilla kala kedau baka kwa yo i ban pinbet no kloy ya ka tei kemat haswa bakin ya chakmat bat ka muko dema ha ka wai ka liang u secretary ka Harijan Panchayat Committee u Gurjit Singh ha ka sngi balang ulo ong baka Sorkar kala menjur ban pinkin ria ya baro lais pa sapu arteli ki Longying kumju ban Aishaki ya ka Jaka ba shongne hapo European word jong ka Jaka Sorkar is also being considered by the government because this is as per the indication made in the Honorable High Court. Even the Honorable High Court would like to see that settlement is happen at the earliest possible. Kaliang